Jimna bar laispa lai punriu. Laispa lai punriu. Syaduanu trangin kireng kat badu. Syaduanu trangin kireng kat badu. Dajingnya bakut badu leng do try iyayu. Syaduanu trangin kireng kat badu. Iyalum lang mentareng kat badu. Iyalum lang mentareng kat badu. Membadu kipai Kristen barok iyalum lang. Iyalum lang mentareng kat badu. Hakakateng ukpa badokon badoman sem bakoi. Amen. Kajing happy bad kajing suk now blay ukpa bad na utrai Jesus Christ kindon rengkat bad pi baro Ringka bat piru. ko hanmen ko para ka ayom len kade kopor ke ba utrai ukhot yang abade pi bad kabalang hiro kalabu gerpang ya kane kopor yangi iwei pai wei bangin kala ke bamud bangin pai na gajung embarem sya gajung em ke bat mai gajunga gajung pi te ha gaju agasngi ha kane gasngi ha gajung pule berar ki khot ke wer ngai pi bangidan kata kajing snuthu yala ka jong kajing em ke barem kajing em ke ba ngilangop ha kajing snew jong kane ke perthei but ngin i ya gitu kajing snew bangin pai sautrai te ha kane ka step kerpange token ngin kat yala ka jong ka danut om ya ki jankup ki jungi ngin kat yala ki jong ki jing mut ki jing perkat ki basnew ngin penbait ya ki to baro ngin wan pai sautrai ha kane klemat ha bagi wan banterwa ya kane kamas ke bekoj ha bagi wan banterwa ya ki jing terwa ki jungi ya ki jing dua ya ki jungi ha kmadu trai token ngin penmap no trai ngin ong basisha ko trai ngan kat yala ka jong ka danut ngan kat no yala ka jong ka jing mut ka jing perkat ngan kat no ya ka jing imbarim junga ngan penbait no ngan penbaha no yala ka jong ka jing em da ka jing snuse yala ka jong ki pop bat kum juro kum kadak ka jing wan pai ka jingi sha ka jing em ka batmai ngin penmap no trai da ka jing duwai lang ka jingi nga pla au blai badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da gijing perkat da giftin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata karpada kamaria bukoj kabai sa gatei soti ya kangel bat kirukoj badia pi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro units na yangi madalama biki pop jungi unyalam yangi sha kajung em bom jukut amen Tryken rad go blay isnayagim Tryken rad go blay isnayagim Kristo ko Kristo rab ko nang penim jangi penim yangi Tryken rad go blay isnayagim Tryken rad go blay isnayagim Kristo man ko Kristo rab ko nang penim jangi penim yangi
ngin ya duai. Ngi duai na ke benta ki bapang ke besitam setelah ke pertai kam tam ki breu ki bang itu ki breu ki bakerpat yangi ya ki jing duai jungi iwan rai ki akmadut rai bot rai nai ki jing koi ke jing kia akaleng ke met ber kamen sem ngi duai ru na ke benta ke jing kala ke bamot ke nong pop setelah ke pertai ai bot rai hakane ke sngi kam tam hakane ke portland kin don kata ke jing sutho ya la ki jong ki pop kurun pai shot rai topet isnai ko try ngi duai ya ke jing ruble jong ki pai jong me kenang ba ya kito ki ba sanshar ya la kamet da ke jinglen la di en penthamai ya ki ha kamen sim daw so jong ki kam ba bha daw try jing yu Jesus Christ u kon jong me u ba imbat ba sanshar rain card bad me ha ke jing yalong ka way jong kamen sim ba khut u blai junam la junam Amen. Kajing pule na ka kitab Jonah nu tulupa. Kalong ka balai di kod we richpo. Ka tenu trai kala kren hau Jonah ka ong yang George kilej shanani be. Syakata kanong ba bakraw. Bato penbenai halka ya kubor jonga. Ya kubor bangala ai hapi. Kumtau Jonah ulayeng beruralej shanani be. Kat kum kaktin jong trai. Kini be kelalong kanong ba kabahe bat kasimpor laisni banyat limba jongka. Juna ulas dang banyat limba kanong ba. Layat sisngi kenti nang tau lapan bena. Satang saupau sngi bat yakane be an sapenjot. Bat kinoni be kilangej ya ublei. Kilapan bena ya kejing sya jing it. Bat kila pong dagi jan berni nadu ba krautam hadu baritam naki. Teka kubor kelapoi haus im kaneni be. Bat ulayang joj nakakher chungu. Ulalau yala kabarandi. Bat ula pong dagi jan berni. Bat ula syong hadu pay. Bat ula penmi kahukum. Bat ula pak penbena ya kahakeleng kaneni be. Daka hukum jong usim bat ki bakra batri jong u ombet mano ban bam ee la obreu ne umrat ki jingri ne kilang brot kim dei ban bam ne bandi nrei ki breu nrei bat breu bat marat ki dei ban phong da ki jan berni bat ken pertajam shaubule da shisha uwei pa uwei udei ban phai no nakal tiba man jong u bat nakakam sniu ba ulale u ei ubatip yo ublei ukala jingmut bat u phaino na kajibitar sila jong u ba kumta ngin omiap hawa ublei ulei i yakiba kilale ba kumno kila phai no nakal tiba man jongki ublei ulakala jingmut nakata kaba ula berngem banle yaki bat shamle shu yaka kaktin jong trai Isongo yao blei. Samsan puwe nambari nyospa lai putra. Nyospa lai putra. Ngedwai kidukot uwe adu san kat kat lai bat kat lakat kentai. Sanjo nga ya nga asa
kajing spoon jome ku try stay ya Zion ya Jerusalem to take your broken ground ya kijing ya bahoken rat hang tamen sabya Harur gaduan men sabya jinyata Isnaya blejonga tu pendam ki pop jonga hajing spu jome Ya ro you try O Christ Jesus Yang joy ban siap ka gospel jom Do wan pai siang ana du ka donu dong u try Na bang along upas pun baru bais ne Ya ro you try O Christ Jesus Yang joy ban siap ka gospel jom Utrai dan rengkat bat pi. Kai jing polen ke gospel bakut kat komo Lukas. Kaburam ame utrai. Hakatra kapor habaki ba kila nang yabun u Jisu lasdang ban kren. Kane kapateng kalong kapateng bomman. Kapan yakadak Henry NMI haka yakadak laitang kadak jong ujona. Namar kumbau jona ulong kadak kashin ya kipat nidibe. Kumtaru ukono breu ulong kadak kashin ya kane kapateng. Ha kasngi bishar kasim kaba nasati kan sayeng bat ki breu jong kane kapateng bat kan sapan ram yiki. Naba kalawan nado bakut kepertai ban sngap ya kejing stad jong Solomon. Barakmi hang ni udon uwei ubakam kraw ban yaw Solomon. Hakasngi bishar kinong ninibe kin sayeng bat kane kapateng bat kin penrem yaka. Naba kila kela kebamut tang suyos ngeu ya kejing yalap ujona. Badakmi hang ni udon ubakam kraw ban yaw jona. Ka gospel utrai. Kajingera ya me ku Chris Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ. Kajing kela kebamut kalong keba don kam ha kajing im kajunga kajung pi iwei pai wei. Om day tang ha kapor len Henry man kasngi lane man haden bangi tip bangi snutho bangi lale bakla ngi hab ban kela kebamut. Ngim day ban ap ban kela kebamut tang ha kapor len. Ngim day ban ap ban kela kebamut tang ha kapor bangi yo ban lek pla ya lagi jong ki pop ha ka sakramen jong ka jing pla pop ne ka jing map pop. Henry ladang ikwa shisha ban pendap ban penbiang ya la ka jong ka jing im lada shisha ngikwa ban yo ya kita ki jing ai ki jong trai ha ka jing im jong ngi dei ban kala ka bamut hadin bangala tip ne bangas nutho bangala le bakla kanai ka dei ka jing khot ka jong trai yanga ba de phi menta kasngi bat man kasngi ngitip ba kajikla ka bamut kalong ka bakongsan hadu kata dain mata ka daw ba utrai habau sedang ya ka kam yalap ka jungu ne ka mission ka jungu usdang da ka ne ka kentin to kala ka bamut habau utrai u khot yang ba de phi ban kala ka bamut kwa yang ba de phi bangin kala tang ha ka to ka klimat hanrei kwa ba manga ma phi ngin yai ne nengin yai peteng kamtame bangin don kata kamen simpan yai sha ban im ha ka jung em ka babha habangas nutho bangalong monong pop ngong kala ka bamut tang kata ka jing ong junga yala de bangala kala ka bamut kampat biang
Henry utrai uyai khot yangi iwe paiwe bangin yai ne ha kato ka jing kelak bamut. Hakane kasngi kumbangi osngeu na ka jing pulai ke badengkong bad kumjuru ka gospel ngakwa yangi iwe paiwe bangin shem atali genuksa. Ke badengkong bamanga mapi ngidei ban long kita ki channel ban yalam ya ki we sha ka jing kelak bamut. Ngio i ba ujona habau yosngeu ya kasur ka jung trai ulet sha kinong Ninive ngitip ka history ki jungu ha ka badengkong ule komno Henry ngio i ba manta ha ka jing pulai ka badengkong ngio i ba ujona ulet sha kinong Ninive ban yalap ya ka khubor jong ka jing kelak bamut. Mga mapiru iwe pa iwe ko hanmen ko para ngide ban long kita kilat ban penbena ban khot ya kiwe ban wer ya kiwe sha ka jing kelak bamut. Ngimdei habang i kiwe ngimdei ban shu klat ya ki ngimdei ban shu i ya ki ngimdei ban shat kemen ne ban yaro ne ban sneu bha ya ka jing duna jong kiwe ne ya ka jing im bas neu jong kiwe ne ya ka jing hap jong kito kiwe ha ka pop. Ngidei ban long kita kilat lanai kita ki channel ki bang yong ban khot ya kiwe ban kala ke bamut. Habang habang pe jala ka jong ka jing em bon sin manga mapi habang i bang itip ba kiwe ki em ha ka pop ne ha ka jing duna ngisat kemen. Ne ngis ngeu hun o biang bau neu long kumta bau hab ha ka ne korkom. Henry mentakas ngi ngakwa yang ngap yaladi pada pi wei pe wei bangin longken kita kilat ban yalam yakiwe sha ka jing kelak bamut. Namar ngitip ba tangka jing long jonga kumujana ban khot ban wer yakiwe ban kelak bamut makiru kin yo yak jingi kumbangi yo sneu ha ka ne kasngi habau jona upan bena shapang kata ka kubor jong ka jing imbarim jungki ne ka jing hab jungki ka pop habau pen bena ya kata ka jing im jungki habau pen yo i ne pen u persang ban pen sngtho ki don ka jing sngtho lada manga ma pingi let shakiwe kumbale ujona da kata ka jing sngoret ka jing da kata ka jing ka jing yaki bangi pen i ki klampap kiru kin don kata ka jing sngtho ba ma kiru kin pediang yala de bagi long kinong pop kin sak don kata kamen sim ban wan pai shau trai ko hanmen ko para to ken hakane gisni sochisin ngakhot ngawer yangi wei pai wei bangin long kita kilat ban penbena ban khot ban wer yaki wei ban kelak bamut kata ke badang kong ke ba ngidan kamban sim ha ke jing em ke jingi ke ba arpat ko mau mene ban kelak bamut yo i ba ha ki breu ha ka por jong jona ki sngo tho ya kata ke jing em barem jongki ya ke jing em ba pop jongki ki ino ya ka jing em barem jongki bat ki pen bet ya la ka jong ke jing em om dei tang ki to ki breu henry bat us em jongki ru u don kata kamen sem bat sngo tho ya la ke jongki pop u kelak bamut upen pau ya kata ke jing kelak bamut jongu om tang bau ong halade banga kelak bamut henry upen pau da ka ba upong jan berni bat u ta de pe la de bat baro ki breu ke le kata korkom kane ka jing tak pe de pe jung ki bat kane ka jing kup jung ki ya ke berne kap kapan i ba ma ki shisha menta ngin im no ka jing im ka batmai ngin bread no ya kata ka jing jakhlia jungi bat ngin im ka jing im ka batmai ka jing kup jung ki da ke berne ka jing ta jung ki do pe gede ka jing snu si jung ki la ki jong ki pop mamanga ma phir ngide bandon kata ka jing snu si ya la ki jong ki pop bat ngin wan pai show try ujisu ulong obakrau ujisu ulakhot yang ai phi bangin kelak bamut ko hanmen ko para ladang ngim don kata kamen sem ban kelak bamut ladang ngim don kata kamen sem ban ino ya la ki jong ki jing embarem kumbang yos ngeu ha ki jing pule ngin sayo ya ki jing penram nginom yo ya kata ka baineng ka bainong ka bangi ab habneng nginom yo ya kata ki jing ki jing kurkhu ki jong try kasyong ha ki jing em bamarwe jong abat jong phi ngila yos ngeu palat liam yo lese ya ki jing khot ka jong try yang abade phi ban kelak bamut lengba ki breu ba pher lengba kasur ka jong try hakir kom ba pher token hakane kasngi ngindon kata kamen simban pediang yala de bangilong kinong pop nyumlong kum kina gibreu haka gospel ka bau jisu kuran upan ya gidak kishin
ngiru ngim dai ban pan ike dakishin lada me pen I ladi lada me ay nga kane lada ma ay nga kane ngan kelak bamut ngin nampan ike ta dakishin hanrei dakajing snusi dakajing pediang lada bangilong kinong pop ngin I yakajing em basnu ngin pen bait yala kajong kajing em ko han men ko para hakane kasni token sachisin Sipor jar ngin khabrep yala kajong kikmat nginaiti yala de hau Jisu bau Jisu un shimti yangi bau Jisu un aibor yangi bau Jisu un yalam yangi un kershan yangi bangila ban pediang yakidakishin ki bau trai ulai hanga badapi kam tame kidakishin ke bamangi ngidai ban kala ke bamut bangidai ban I yala ki jong ki pop nadu katenrai jong kadanut kajungi duai hatrai IT la de hatrai bau trai un kershan bau trai un aibor bau trai un yalam yangi syaka jing kala ke bamut and yoro yo Jesus Christ Chinam lai chinam amen. ngin yang ngin pla yala ka jong ka jingei nga ngei Au blei qua baton bor baro nong tau beneng berkendau Rau Jesus Christ kun bamarai cungu utrai cungi ya balapun amat sim bakoi ya balakhan akamaria tesati ya blasha be hapo Pintius Pilatus asana panayu ya pelatebiu ya sekibiyap akesingi balai lamipat nakibiyap Waki sebeneng kusam suman blei qua baton bor baro nang tawan patun besar kibiyam kibiyap nangai hau sim bakoi Hakabalang Catholic bakoi, hagajing salok kerukoi, hagajing mapi kipop, hagajing mipat kadok, pad hagajing embom sukut. Amen. Laispa nriu punriu. Iai nguyame ko try long tau gamar kajing spoon kajong me ila yo bangsa kenau kada jong kadem yame tuk tiang kenal tuk tiang sehon jingai nakaronu jing tracy dom jongi open long yagi gadong gasnan jombe Iai nguyame ko try long tau gamar kajing spoon kajong me bila yo kawan bangsa kenal kada jong kamu jong kadem yame Tuk tiang kenrang, tuk tiang sehon jingai nakaronu jing tracy dom jongi topen long yangi gadogas nam jong me Toduai ko hanmen ko para bagajung kenya junga bajung pi kalong mapriang hu nakmat bleu pa jongi Tu trai kudeng jing kinya nekti jong pi nakapenta kajing rok rom kerteng jong kajing mentoy yangi pada kebalang bakoi jong baro kawai ngitrwa hame ko try ya kita kiba mehi me ai menaiti sakakerteng jong me kumba na kabenta jongi and me penlong ya kene gejinai ka sacrament
kumta men penlong ro ya ke jing pen khia bom jukut dau Chris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat phi Ringka bat piru. to kan te yala ki danot Ikan tiwi ki siau to trai. ngenang utrai ublay jongi Kasang hok bat kate. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penim yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bukhoj ko blai badan bor bat bom jukut namar mela hukum yangi banai ka ngu kadam jingi da ka jinglan lade knang ban pendu bor ya ka jing sarong jong kinong pop ban penlong yangi kinong perthobut ya ka jing sbon jong me habangi ailem ya ka jin bam jongi ha ki dak bat kumta ngi pendan burom yemi rengkat bat belin ba ki angel kat ba ngi pen bena da ka we kasur ya ro Ubakud, utrai ublay kipat, neng pertay sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, Torah ublay shatro, Hosana ublay juno. Enyaroyu bawan agak kejengu tribe neng bertei sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, Torah ublay shatro, Hosana ublay juno. da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi kerpat yemi to pen khoj pen kentang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala kamon sneu bha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yo kpu badak baingu yame ula kedia yo badalai hala ke senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet jonga ya keba nit na kebenta jongpi Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yoku khuri badak baingu biang yeme ula ai hala kisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom jukut ya keba en penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta ka jingmap ekipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait Kata sin bangi bang dune ubu bangi di nagane kakuri ipen benaya jiyap jong me kotrang tada du namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jong u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyeu yangi ki babet ban yang akhmat jong me bat ban sakri yame da ka bas ngeret ngi karpat yame bangi ki bayo benta hakamat bat kasnamo Chris ngin long ki ba lapan itali ka we daw men sem ba khoj
Tokan mau ko try kabalang jong me kabala priang setelah ke pertei bato penjanaya ka ha ke jeng it rengkat ber Francis ukpa bako jengi ubul ban marwen u bishop jengi kakan hon ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki balayathya da ka bakermen ha ke jeng me pat bat ya baro ki balaklat no ha ke jeng isnei jong me to pediang ya ki sha ke jeng shai ka khmat jong me Tois na yang ibaro ngi kerpad yami barengkat bad kamaria thai suti bakhoj kakmi jong ublei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kirukhoj ki balapen sing bhaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bad bengin ro bad pandan burom yami daw kon jong me uji sukres Da'u lembatu badha'u kan long hameu bleuk pa badan bor ha kijing yelong ka wei jong men sem ba khoj baro ka borom bat kijing yero junom la junom amen ko han men ko para sa chisen ha kana ka step abang iduwai kana kijing duwai ka ba kures ulai kai to ken ngenai ti la de hu khnang ba ngin yo ka bor ban kelak bamut na kipop na kijing em barem jungi sha kijing em batamai kijing em gababha kok pa jungi ba beneng kelong kebakhoj kerteng jungi kanwan kahima jungi kalong kamon jungi ha kendeu ba beneng ba ingi menca kijing bam jungi kebahala kasngi batama yangi kerangkang jungi kumbang ro imam kebelas newi kadwad yalam ingi sha kijing pensoi Henry depan layangi na kerbas sneu. To pen layangi ngi kerpat ko trai na kejing sneu baro. Ha kejing sebun jong me. To a jing suk jing sanya kisngi jingi. Kenang ba da kejing rap kejing snei jong me. Ngin laj barabor na kepop. Bat ngin yo jing da na kejing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemilenti ya kejing kermen bakoj. Bat kejing wan pat jong nong penem jongi uji sukres. Namar kacume kalong kaima Kacume kabor berkaburam junom la junom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi henry ya ka jinge jong kabalang jong me bada ka jingsbun jong me ta ya ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim berbasun syar junom la junom amen. Ka jingsuk utrai kendan barabor Rengkat bat pi Rengkat bat pi So ngini terwa ya kada kecing suk iwe ha iwe pat kecing suk bat pi Kun lang me bagi no ipo ka percaya dosa Hakmi ukun lang brod jong blay Hakmi ubakid no ikipop jong kapartay Sukito yagi balakhot Shaka jingkawai jong ukun lang brod Ko kenrat ngam shom hop Baman rung apo kayin kajunga Henry shom kanaktin Kaman sim junga kan sakya hi Kamen berkes nama Chris Kan ribat kanilam yangi Shaka jing embam jukut Amen.
atas nama Kristus. Kami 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 atas nama Kristus. Terang Yahweh Yesus. Kami atas nama Kristus. Terang ulaku bandu benten bandu siaule ulau baik jaga terang dono jombe yang abana jingso siau siau antabangan pasiau ijiku selai bangku katrang kasam jombe bangsa jitwi babu ban permen singgah bijangan O Jisu bide Shisha hakat jungi baman kasngi Ngitrang tang yami Ngitrang ika jungi ika jungi Ngitrang ika jungi ika jungkurku ika jungi Ngitrang yakabor ika jungi Bakandon asunda Bakandon barabor bangi Te hakan ika sngi kotra Jisu Shisha ngila Kane ika jungtrang ika jungi kalorlong Nang ba ika jungwan ika jungi Hakat jungi ika jungi in mata kadal hot legi nang wer ju yemi kame nang ai boringi manang kersangi nang yalamingi nang yakinantingi man kasi Jesu tuan rak macuni paro jungan kam juga balang jungan kam juga perthei bapang ke basitom badok ke bakerdo kimen kinong kibru kibem ha ke snew ha jong gane ke perthei jungi ai bori kiru jo makin dan ketakka bor ban kelak bamut ke bor ban ino ye jung sneu jungki ban ban be ya lak jong jungem sha ke jungem ba ha ke jungki o Jisu sajisin siwan ban IT la de hame shimti yangi ai bor yangi krishan yangi ya lam yangi
Pangilaman penbet nyala kejong kejeng em. Tong ini aduai. Koblei me ubom ju sange ban pesa yengi dagi sakramen jong me to ai ngi kerpat bagai jengklain ke bawan naki kan penyo hangi ya ke jeng em bom jukut dau kris utrai jongi amen diang ya ke jeng kurku bekerpang ke jong utrai to sumar sukher ya ki pai jong me kotrai patos ngau senei ban penku ya ki na ki po baro namar on omdan ka jing jenjar ka bapen seri ki lada kamdan ka jing boman ka basen syari ki dau kris utrai jongi Amen. utrai don rengkad bat pi Kabat pil. belai badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badokun badomen sem bakot Amen. tolai suk i bat syakri utrai da ka jing em babha jong pi Isango yau blay. Number san pun riu. San pun riu. Jesu Christ, fighting His day, Hagi Kwajo Mishaga, Shakobaya, Bingan Kotba, Kaukun Jor Prasagma, Piminta. Sim berkut, cinta berabot, jenama jenam, amin. Ini roh try Yesus Kristus, jenama jenam.